Kublai pi baro ki parlo ki baju stanat ban pe ikani ka channel jonga. Timentang amul ban pentip sya pi baka don ko audition, solo, dancing but singing competition hapo nongston. Kajaka ban penlong ikani ka dancing but singing competition on penlong Hasan Xavier School Hall Nonba. Haka khatlai tarik January 2009. Bat ke enter fees kan long sans patingka ya ki dancing but south patingka ya ki singing. Te yakinong shimbinta baro la sya tanglai district katakan long hapo mairang makurwat bat nongston. Te kinong shimbinta kimday ban syat daka group henday kidi ban syat solo dance bat solo singing. Om sya yaki group ban shimbinta hakani ka show. Te haga khatlai tarik January menta ubenai arazar arpsau ya ka registration sedang naduk ka prabaji men step kan kod haduk kendai steng men step. But yakitu kinang shimbenta on sedang naduk ka shipo baji men step haduk sau baji janmit. But kinang job hakani ka khatlai tarik but dancing but singing competition on rak final haka WES festival kaban long haka lai tarik February arzar arpsau hapo Domorwen tourist spot. Kitu ki kun samla ki badanya ka sapat talent jong pi Sngobha wat benar namar kani kade ka kabuksian na kabenta jong pi say ka sab jong pi hakum kini ki por tarapim say kum kini ki por kamut kamentoy na kabenta jong pi papindan ya ka sab. Tikum tanga khot ngaware pi barok ki baju stanat banlek pek banlek jungok kai ki jaka ki badan hakpo kari khasi tikum tanga karpat pi basung bhawan wana kamta kani ka festival kaban long hakalai tarif February arzat arpsau. Larapi ko bantip ya kajing tip ka basyay bat ka babenya tungan ya sngap ya kajing keren jung utrai ubapenya ya kani ka festival hapo Domorwen. Kublai ya pi barok ki bapek ya kani ka video ka keteng jonga dari Bapai Bob Maryong director bas producer jong iklim kasih ki badang apali menta apo video nama hall kata kare ka sosat ke jingem bat kasbai te ngaso ban ai kublai ya menta jongpi bat haka jo kapor ngasim ya kane kalat ka kabu ban pentip pai ba sepi bah kane ka caka ka ba itnat ka ba kane ka sngi shitarik ki pai ba kila ya lum pum kane ka caka daki pau hajar ngut kila tuai bat pek bat pasaki ya kane ka caka de ha ka lai tarik jong February arajar apusau kandon ka WES festival kabakan tup ya ka mairang ka nongstoin bat ka mokrwat bat hakane ka sngi kandon sibon ki jing lakai kum ka sport bike motoris ka cycle sport kiwei ki jing lakai sport breu nata kandon ka ba kerpang kadai ka WES singing and dancing competition ha ka ba upahe bat meri kinlong ki host akte ka sngi kumadiang Junika bat kiri kendai ki George na kabenta ka dancing bat kasing ang tay kasmi ngasngaw ban ong ba kerpat ipiki paiba kantam kiba nadong na than jong ka likely ki district ka mokrwat ka nongstoin bat kamairang so ban sim ya kalat ka kabu habang iwan le ya ka audition nak benta ban select ya ki rudon sap ban compete hak tay kasmi bat kan long ka kusnam ka bahe bat kini ki ba job nginra apat hasadong jong kane ka celam me khalaya ka chungi kublai sibon be pi baro ki bala pek ya kane video bu ya ka jingkepat saban share ya ki wipan bat penbana percay bah kane ka sinilai tarik kandon sibon ki jingila kai hakane ka cakap dom marwen bat kandon ro ka DJ ka ba persit pensengai dan benta jong kublai sibon